shimenta ban pen ken mau biang ye ke jinge le kai ka ba pau nam bha hakisnem khat khandai spa khandai pho shapo na ka liang jong ka khas hills chapter kalapun kre menta ban pen long ya ka yakob nya balbering ha ka lai pho trik menta ubnai hak harang hakate ka jinge le kai ka bapdiang sobha ya baro banwan ye shimbenta na ka liang ki bor pnya ki yathu balapan kre da ka song pisa ka bahadu sanpo wajar tengka na ka benta ki nom job hakene gisngi kandon ru ka jinge ko nya cycle ka balak milenti bakinong ye shimbenta kinwan ban shimbenta wat ki bana bar jalla ru kumjo Jadi bawa panjok ngani advisor jong ngani ke klub. Kau ini ki klub ki bola rim tam ha megalnya mentau senam gandap sanpo senam. Berhalo jing rakhi ya ka state hood jing dap sanpo senam jong ka jela megalnya. Ber jing dap sanpo senam jong ngani ke klub. Kau ini ki klub temen ka rim. Ngi ngop ha ban announce ya ka jing penlek kai ni kali ball bring buat dia ka cycle. Ka jing temu jongi ka long ban revive ya ka jingnya kali bol bering ke bang Isham hakaleng dari kasih Jaintia Hills but Isham ba kane ka art ban shna but ka jing sultanat banyak itu kali bol bering kalau anak hamduna susu menta nang ba kane ka jing organizing ni kane ka program ni kerman ba kitu kinong shna kali bol bering kin yo kan long iki mgalat yo kam yo jam but hakawe dei ba ka cycling kane ka dei ka sien ka bara nangkong bagi club individual clubs kan siam ya kalau benta ban organize ya kan event Temu baik ban pelong nanti ha senang ini dah kadang kam deh hasurok kadang ha ka nanti ya dijat untuk wak ham he pak nanti ke ba retan te kajing ni labu ki rules but ka body jong ka kali ka dei bandai dak ding kat boyu steering but ki brakes plan kon kam dikiwe ki jaj mar te ka tayar khantam ni kwa ban kham stress hne ka long ba ki tayar jong ni ki kali bol bring kem dai ban palat ya ka shi foot ka diameter bar ka jingreban kam dai ban dunai ka RNC te ki palat ya ka tangin kin cha dos disqualify mar labun pat ki ba ni yo query na ki try kali bar kini kai te ni kwa ban pentinai kata ba ka chassis but ka body ke dai bandai da dieng bandai da steel ka tayar bandai da dieng tama ka jingreban kam dai ban dunai ka RNC but ka jinghe kam dai ban palat ya ka shiput udai mita Pas ka cikya sekali kam dai banduna ya ka lai pau kilo. Ani ngi la perkhat hila islam ka ta wei na ki measures ban address ya ka safety fishes kalong ba ya ki kali dieng ki participants ki haban wan ra ki kali ha ka art nai tere shisni ha shwa ka jinge le kai khnang bangin check ya ki tires in check ya ki brakes ki steering jingki nomor ba yo kim long fit ban ya race te kam dai hiru ka ba ngin pen race up shisen pelajur borok kan dai ka time race tamun pelajur we in check ya timing jingki record jingki the fastest car takes home the cash Trails te ka 1 lap kadai 6 km. Te kane mila lipet lang bat kine ki bang lawan apo national ting lipet nang ya kane kanti bakan long kawai ka ban long challenging ba. Na ta ka daw ni jet ya kane kanti bakan long starting te kadai mass start te handrei nang tung yo ya ka surok khndiat handrei babon hi kalong 90% kadai off road plus rock garden kindan gitu te steep climb itu barak kindan te ya kane kinle 6 lap te kemut kan poi haga sun lap long 5 kilometers 5 lap with 6 kilometer long 30 kilometers te ya katu hi ngila invite ya baro hi ke bawan baro all India te ngila ai hi kinotis mariada pun takasi hingin ai no hi kinotis ya wero nang bangin yo ban kam wan na bun ki ban baro plus bat ki bala don lupa na ne kawai ngi kwa ban khat ki ban bar na mang tang parala de nginam sutko hadu kan no gitu te sakawai ro bakin yo jingtip katno kataka national level bahkan ya match bahkan ke trail te sakawai pada yaki riders baro hi kide bende daki gear cycle nomor bagadan bar steep climb but down section with root garden with rock garden ite kide ban biang ki brakes ki nadong shadong te sakawai pada kide bandon ki helmet
ki safeguard jonggi with proper shoes mderek ki slipper ne ki sandal ki ki namsha te sagawai pada kini ki riders kumbala brave ba banjo meneva ya kitu below 18 ki even your concern from the parents te 18 plus te kila ban register gitu sih